Kaying Bishar High Court ka Meghalaya haka arpupratarik nailur, kala hukum ya ka National Highway Authority of India NHAI, bakan maramot no ya ka surok ba National Highway 6 ha East Jaintia Hills District, kenang bakan long ka babin nakabenta ka late kawan jong ki kali. Ya kan ka hukum lapan bena ha ka Jingshong Bishar ya ka Public Interest Litigation number 11/2022 bala ujor da uken jaimon amse persya ya ka NHAI bar kiwei. Kaying Bishar kalapan pau bakat kum ka hukum kabalapan mi ha ka arpau tarik unailur arajar pulai la file da ka affidavit na ka benta ka National Highway Authority of India ha ka arpunyo tarik nailur arajar pulai kabakdo ba original officer ka NHAI ubadon Hagwati ula dewan jurip ya ka te ka surok ha ka khandriu tarik nailur arajar pulai. Ya ki jing betha ki badai biang lapan mi haka khat khandai tarik nailur arajar pulai sya uwe na ki contractor but sya project director ka NHAI ban shim mardor ya ki sinjam ban maramot ya barok ka shilenter ka surok NH6 na du jawai syarata cira na ka benta ban pensuk ha ka bayadai bat ka late kawan jong ki kali. Ya ki jing betha balapan mi da original officer la record haka kaipot lingba ka te ka jaka le jurip haka khandriu tarik nailur arajar pulai. Nalor kata la peteng ru ban penbut ya ki shithi ki bakdo khamtam ha ka bayadei bat ki atli ki jaka ki bakham kongsan hapok khriat bat ka surok hajan ka tunnel hasona perdi ka shithi original officer ka don kam ban kdo shai ha ka bayadei bat ki jaka ki bakunthum ha ka ba Kaying Bishar khama shua kam shem layo idak ha ka bayadei bat ki no ki linti surok ya ki bala ban maramot kat hadu ka khat santere ku benai risau arajar pulai. Bat baya ka jing maramot ba shimpor na ka benta baro ka san punyo kilometer ka surok deya ka ban pendep no kat hadu ka khat santere unai wing arajar pulai. Na kaliang Kaying Bishar kala ong ru baka kermen baka jing pelai ya ka pisa ka babiang na ka benta ka jing pentrei ya ka ni ka surong. Kaying Bishar kam so tenat ha ka bayadei bat ka ni ka jing apha shithi ha badeng ki he ka NHAI lan ya ki jing betha ki bada ka jing tho bala ai ki contractor. Henry ka badon kam kan long lano ka kam kan sedang bat lano on pendep kenang bakan ni ka surok kan long ka babin na ka benta banyai kali ong ka hukum Kaying Bishar ka Meghalaya High Court. Nalor kata kalau betha ru ya Deputy Commissioner ka East Jaintia Hills District ban pen kre ka kaipon bahadu ka nu ka jintrei kalayat hasor klirian bat palat ya ka kliriat hadu alum shnong.